Ka don ka jingkren mynta ba halor ka jingpyneh pisa hapoh District Council. We have seen three, four points ba i kum ki ba don hapoh election manifesto jong ka party. Kawei dei bad ki schedule, kawei dei bad ki solid waste management, number three, kum ka point number three, number three kum ka grassroots governance. And number four, what I stress most is on proper boundary. Kaei kaba phi don ban ong pat halor ka Article 371 bad ka jingpyrshah ba ïadei bad ka Sixth Schedule? Well, regarding 371 and Sixth Schedule, I think nga thaw ba I will go first to the District Council and I will give my say after I join the office of the District Council. To, phin join mynta ïa ka office jong ka District Council, dei ka seng UDP. Oh, ngim pat lah ban ong mynta haduh katno lada phim ïoh ïa ka mandate, lada ka seng UDP kam ïoh ïa ka mandate, phi lah ban ïatrei lang bad Em, bai ka long kumne. Kaba ïadei bad ka ban lead the EC. I think we will wait for all the numbers total jong ka Khasi Hills Autonomous Council. Then in the evening we will sit and we will After round seven of counting, the 60 Nongthymmai District Council.